Lada ngi leh ba ngi kumta ngi leh tang ti hapoh Guwahati. Tang shiphang phi la shah ban khlieh nangto jaka ba phi leit. Phi leit dei tang Waidong ruh. Ha leit shong dei Waidong sha ti hapoh station. Kali hapoh Guwahati la tang shiphang la phim shah beh. Hangne ha ngi, u la poi hapoh Shillong, uno uno jaitbynriew, uno uno jait jingthaw ruh. Shong la ka shong, die la ka die, ïaid khaii pateng kaba man. Haba ki leit sha ki jaka rep, ki ong kumba ngi phohsniew. Namar ynda la ih kito ki jingrep ki la long ban kheit. U la ïa wan uta u briew ba na shlai kawei ka jylla, wan kheit kaba man, rah kaba man, ka syiar ka sniang phi ri jingri rah la ka rah. Kata ka dei ka jingim ba kito ki briew kiba shong hangtei hapoh ka shnong Ummat, border Assam ki mad. Naduh ka snem 1978, nga la ïaid lynti, nga la ïohi lut ïa ka jinglong jingman jong ka synshar khadar hapoh kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei ngam pat ju ïohi sorkar hapoh ka jylla Meghalaya kumba ka long mynta. Ka dei ka MDA 1 kaba la dep ruh kumjuh. Ka la nang kham sniew shuh shuh mynta. Ka dei ka MDA 2 ba la ïalam da ka seng NPP. Baroh kiba don bynta lang hangne, ka UDP ruh don lang, HSPDP ruh don lang hangto. Bad kiwei kiwei ki ïathaw ïa kata ka sorkar. Hynrei ngi ïohi kum ki paidbah, nga ngeit ba u paidbah mynta ym dei tang ba u shu ïohsngew ïa kata ka jingud ka jingnam, hynrei baroh ngi la ïoh twad ïa kata ka jingeh da la ka jong ka kti ba ka wan ban hap ha ngi ki paidbah. Ka jinghiran ka pyrthei ka long kaba shyrkhei. Bad bun na pdeng jong ngi ki paidbah ngi lah ban ym poi pyrkhat balei ka hiran haduh katne. Ka dawa ka dei namar ba ka hap ka synshar khadar lane ka hiar dor ka synshar khadar. Phi, lada ngi ïakren ïa ka koit ka khiah, lada ngi ïakren ïa ka pule puthi, lada ngi kren ïa kito kiba trei kam kontrak kam lajong, kiba khaii kiba pateng ha la ki jong jong ki kam baroh mynta ki lynñiar. Namar balei? Ba la ïaid kita ka synshar donbor, leh bor thombor. Ngi ïohi pylleng pylleng. Wat u khyllung khynnah ruh mynta u tip ïa uta u high level. Kiei kita ki high level? Ym pat ju don sot hapoh kane ka jylla ba ïeit jong ngi ba haduh u khyllung khynnah ruh un tip kiei kita ki high level. Khaii dewïong ruh la khang. Hynrei kita ki high level, kita ki heh spah ïaid beit. Te ki bun bah lada ngi kdew ïa kita ki kam be-aiñ kiba la leh lyngba kane ka sorkar kaba mynta, u paidbah u shu long tang u nongpeitkai. Te kum kane, lada ngi ïohthiah, ngim kyndit bynriew, shaei ka jylla jong ngi kan poi? Ka jaitbynriew jong ngi, kane ka jylla jong ngi, hapoh kane ka jylla ba ïeit jong ngi, kum ka jaitbynriew Khasi, ngan shu ïathuh ïa phi, ngi don kita ki nongshong shnong, ngi don tang kumba 14 lak tam, 15 lak duna, katkum ka census 2011. Kata ka dei ka jingkheiñ ba la lum na ka tnat census. Ngi don tang kumba 14 lak tam, bad 15 lak duna kum ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ka population kaba don hapoh kane ka jylla Meghalaya, ngi la i shyrkhei haduh katta katta. Te tang ka vote kaba don hapoh kane ka jylla jong ngi haduh une u bnai May jong mynta u snem, ka la poi haduh 23 lak. Tang kita ki nongthep vote, ngi ka jaitbynriew Khasi ngi don tang ba 14 lak tam. Buh u dak jingkylli ba heh, naei ki mih kita ki vote 23 lak tam hapoh kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi? Te lada ngi ïakren ïa ki jingeh jong kine ki thaiñ border lane u pud u sam, ym don ba peit, ym don ba khmih. Nga ruh nga la don bynta lang bad i Bah Ardent ban ïashang kylleng sawdong jong ka ri Khasi Jaiñtia, border, kine ki pud mo, sawdong sawdong, naduh ki thaiñ Jaiñtia Hills ter ter sha West Khasi Hills, sha Ri Bhoi, ïashem lang biang shatai, ngi la shang kylleng sawdong. Ngi lap ba kita ki nongmihkhmat kiba mihkhmat ïa kito ki constituency kiba ïa markhap bad ka Assam ki la shu ïeh beiñ. Kawei na kiba shah shitom ka dei ka thaiñ Ri Bhoi, ka dei ka shnong Ummat kaba markhap bad katei ka shnong Mawlasnai. Kita ki paidbah kiba shong hangtai hapoh kata ka shnong Ummat ki ong, haba ngi thiah mynmiet, ngi shu duwai Blei ba lano ka sngi kan shai. Haba ki leit sha ki jaka rep, ki ong kumba ngi phohsniew. Namar ynda la ih kito ki jingrep ki la long ban kheiñ. U la ïa wan utai u briew ban shatai kawei ka jylla, wan kheit kaba man, rah kaba man, ka syiar ka sniang phi ri jingri u rah la ka rah. Kata ka dei ka jingim ba kito ki briew kiba shong hangtei hapoh ka shnong Ummat, border Assam ki mad. Kane ka Langpih lei lei mo, hangne ha West jong ngi ngin ym ïathuh shuh, phi la tip lut. Te nangta phin phai shatai sha Jaintia Hills ki border. Ka jingeh halor ka jingeh. Kita ki thaiñ Khanduli kiba hap hapoh ka Nartiang constituency. U Deputy Chief Minister u dei nangtai napoh ka Nartiang constituency. Ka ïew jong kito ki Karbi ka don hapoh pdeng shnong jong ka shnong Khanduli. U mawpud jong ka Assam u la don ha pdeng shnong jong ka shnong Khanduli. Phi lah ban mutdur ki paidbah. Ngi ki shong ngi im ha kine ki jaka pdeng jong kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Ngim da sngewthuh than ïa kata ka jingjynjar jong kata ka im ka shong ka sah hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Te dei kitai ki briew kiba shong hangtai. Peit kito ka Lapangap, phi ïohi lyngba ki phone ki jong phi ïa ka jingeh. Man ha kane ka snem ba la dep ruh ïa uto u kba ba la ih da kaba jynjar ki sa ïoh ban kheit. Wat mynta ruh, wat tang ban leit rep ruh da shem sohsat. Phi, te kane nga shu ai ïa phi, ngi ïathuh ïa phi balei, namar balei ba ngi ïoh ïa ka sorkar ka bym don ïa kata ka jingkitkhlieh. Haba ngi la don la ka jong ka sorkar, peit ka sorkar Assam ka wan kurup ïa ki jaka, wan kam jaka ïa ki jaka jong ka Meghalaya ruh, ym lei lei namar ba ki trei shitom. Ki da kit khia, hynrei ki jong ngi haba ki la shong ha Secretariat kim ïohi shuh shabar jong ka kynroh. Aïu ki paidbah ki mad, ki ïashem ki ïakynduh kim tip. Te kane nga ngeit skhem ba kin long ki nuksa ki ban pynpyrkhat ïa phi iwei pa iwei. Te ka jingwan rung kyrthep jong ki mynder ruh mynta kumba ka long, ym don ba peit, ym don ba khmih. Uno uno u jaitbynriew ba wan nabar jong ka jylla ka jong ngi, u tang la poi hangtei ha Shillong, u thied kawei ka rai, u thied u shana, u la shong ha surok, u la die jingdie, ym don ba peit, biang beit. Lada ngi leh ma ngi kumta, ngi leh tang ti hapoh Guwahati, tang shiphang phi la shah ban kylli nangto jaka ba phi leit. Phi leit die tang Waidong ruh. Ha leit shong die Waidong sa ti hapoh station kali hapoh Guwahati la tang shiphang la phim shah beh. Hangne ha ngi, u la poi hapoh Shillong, uno uno u jaitbynriew, uno uno u jait jingthaw ruh, shong la ka shong, die la ka die, ïaid khaii pateng kaba man. Te ngi shu sngewnguh ïa kaei kaba long mynta. Hadien ba ka seng Voice of the People Party ngi la ïoh ban bat ïa ka bor synshar hangtei hapoh District Council lyngba kine ki MDC, Bah Powell ruh dei uwei na ki EM kiba don hangtei hapoh District Council. Kane ka Executive Committee kaba don hapoh District Council ka la pyrshang kat lah kat ïai ban trei shitom, ban pynbeit, ban khmih ïa kine ki jingeh kat ha la i bor ba ka District Council ka lah. Ki la pyrshang namar la pynsniew dur ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi da kita ki nongsynshar kiba ngi ju jied shisien san snem. Te mynta i jong Bah Powell ryngkat bad ka Executive Committee hangtei hapoh District Council ruh shibun bah ki jingeh ki kynduh. Nalor kata wat kane ka sorkar kaba bat ïa u lakam ha kane ka jylla ruh ki pynjynjar, ki pynsohsat. Hynrei sngewnguh ïa U Blei ba u ai ha ki ïa da ka bor shemphang, ka bor jingstad ba ki lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat haduh mynta hangtei ha District Council. Te kine kiei kiei nga shu buh ïa phi tang kum ki nuksa. Namar balei? Ba ngi dei kita ki paidbah kiba nga hap ban jied ïa ki nongmihkhmat. Te kum ka party ngi wan hangne. Hooid, ki don ar bynta kiei kiei. Ngi wan hangne ym dei eh tang da ka bynta kata ka MP election. Hooid, ka MP election kan sa wan. Ngin sa nang ïakren kham mariah shaphang kata ka election MP ruh. Hynrei kawei kaba ka party ka ïeng hi naduh ba la seng ïa ka party. Kumba ngi la ju kren na ka por sha ka por, bad kumba u President ba rangbah jong ngi ruh u ju leit ban pynshai paidbah ka Lyngsawdong, ba ngi ka Voice of the People Party ym dei ba ngi leit sha u paidbah tang ban wad ïa ka vote lane tang ba ngi wan ha ka por election. Haba ka don kano ka jingjia, ka jingeh hapoh ka jylla, ngi hap ban leit sha u paidbah ban pynshai ïa u paidbah shaphang ka jinglong jingman jong ka synshar khadar hapoh kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Namar lada ngim leit ban pynshai sha u paidbah, kumno ki paidbah kin tip? Nga tharai ki pyrkhat ba ka biang beit baroh san snem. Hynrei kam biang kumba ka long mynta. Long kaba shyrkhei. Mynta lei lei la lilam lut ïa ki jaka ki puta baroh sha kita ki company heh spah kiba na shabar. Ngan shu ai nuksa ïa phi kawei hangtei ha dump site. Kato ka lum Pongdeng kaba phi la ïohi mo la ïakhih baroh sawdong. Hangne u dang u samla Bah Wanlam Bok, Bah Wanlam Nongsiej, ba la uwei na ki nongïalam ba ha khmat duh jong kato ka Green Tech Foundation. Kiba la ïakhih ïa kato ka jingai wai jong ka sorkar sha kato ka company hangtei hapoh lum Pongdeng. Pyrkhat ki ai wai haduh 60 snem, 90 snem. Kane ka jingai wai sha ki company ïa ki jaka sorkar 50 snem, 60 lane 90 snem, wat mut ba ka dang wan phai biang sha ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Phi la ai, la ai, la dep la kut. Te kum kito, te nalor kata ruh ki da kren ruh, ki ong ba haba ngi wanrah ïa ka roi ka par kane ka party Prah lane kane ka Voice of the People Party ka pyrshah beit. Ngi hap ban pyrshah. Ngi ngim pyrshah ïa ka roi ka par lane namar ka jingbha ka miat jong u paidbah jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei kata ka roi ka par kaba kane ka sorkar MDA ka wanrah ka dei ban lilam ïa kane ka ri ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kaba pynmyntoi ka dei tang ïa kito ki heh spah kiba wan na shabar jylla. Te ki bun bah kita ki project ba kane ka sorkar ka wanrah ha ka dur jong ka roi ka par. Hynrei lada phi khmih bniah, phi bishar bniah, ka dei beit ka lynti ba kin lilam ïa ki jaka ki puta bad ban wanrah ka jingmyntoi tang ïa ki heh saipan kiba na shabar jong ka jylla. Te kaba kum kata ka jia jingmyntoi na ka liang jong ka Voice of the People Party kan ym sngewtynnat. Ngi hap ban pyrshah beit ïa kaba dei ban pyrshah. Peit katai ka Sohra. Hapoh Sohra hangtai baroh ngi tip bha ba ka don ka karkhana dewbilat kaba pawnam tam hapoh ri India ruh ha ki por kiba mynshuwa. Ka MCCL kaba la tip. Ka dei ka dewbilat kaba bha tam. Hynrei ïa kata ka karkhana hangtai ruh la pynkhlem jrang. Namar balei? Ïa ki daw jong kata ka jingpynkhlem noh ïa ka cement factory hapoh Sohra, tang kita kiba leh ïa kata ka bram ki tip kham bha. Ka la long ka jingduhnong kaba khraw ïa ka jylla. Ka la long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki paidbah kiba shong ba sah ha ka thaiñ Sohra. Namar ka la ai kam ai jam ym tang ïa ki nong Sohra, wat ïa ki nongkhaji pateng ruh ka la ai kam ai jam. Te hynrei mynta la dep khang dam bad kaba sngewsih ka long ba ïa kato ka jaka jong ka cement karkhana dewbilat mynta la ai wai haduh 60 snem. La leh da u Syiem Sohra, ai wai ha ka sorkar. Bad ka sorkar ka thmu ban tei ïa kata ka seven star hotel. Bad kata ruh kin ai sha u Barnaba. Pyrkhat kum kita ki jait jingwanrah ïa ka roi ka par. Ngim sngewtynnat. Te dei na kata ka daw haba ngi wan hangne hapoh kane ka shnong Mariaw hangne ka ïew bad ïa baroh kita kiba ïohsngew lyngba kane ka tyndong jingpynsawa, ym dei ba ngi wan tang namar kata ka election MP. Hynrei ngi wan ban ïathuh ïa phi ïa ka jinglong jingman jong ka jylla ka jong ngi kumba ka long haduh mynta. Te ka nongrim jong kane ka party, Doctor Batskhem Ïedan, in sa ai ka jingbatai kaba kham bniah. Hynrei nga shu ai tang kum kata ka jingkren maitphang ïa kita ki nuksa ba kum ki paidbah nongjied kiba don ïa ka bynta ba ngin jied ïa ki nongmihkhmat shisien san snem, ngi dei ban long kiba stad kiba shemphang nangne shakhmat. Ngin nang ïai skhem bad na ka liang jong ka party ruh shuwa ba ngan shong noh, nga kyrpad biang ïa phi sa shisien ba kumba phi la ai ka jingkyrshan ha kine ki election kiba la dep, to nang ïai pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi. Nang ïawer lem ruh ïa kiwei, nang pynsngewthuh lem ruh ïa kiwei ba ïa ïaid lynti lang bad kane ka party. Namar ka Voice of the People Party kumba la kren i Bah Powell kum u nongmihkhmat, i ong ngan ym shet kylla. Te ka Voice of the People Party ruh ka kular khmat jong phi ba kan ym shet kylla ïa phi paidbah, kan ym shet kylla ïa ka jaitbynriew. Namar la seng ïa kane ka party ruh ban khlieh im biang ïa kane ka jylla kaba la kyllon, ban tei pat, ban btin lynti biang ïa ki paidbah sa shisien, ban pynpoi biang sha ka kyrdan kumba ka dei ban long, khamtam eh ba ngin ïoh biang ïa la ka hok la jong kum ki trai shnong trai muluk, ïa ka hok long trai halor ka khyndew ka shyiap, khlaw kaba tap, bad ha baroh ki bynta ngim dei ban klet kum ka jaitbynriew kaba rit paid. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh.